की खूब और का बातें से टीवी लवन राशि का फ्रैंक यामाहा Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Habas ngok hiya ga lawe jogi khon gi kiti haku puli ga dangle ki pai ba nong shong shnong nang ta ki nong yalam shnong ki nong hikai jogi shnong ma pher ka than khapot block 2 Haribhoi district klepen pau ka jingkendu mo siang ha ka bede ba ka puli ka puthi namar ba kumbalong menta kiti ki shnong khapot kim dan ya ki school ba ki chaka puli ki babyang regladan tang ka to ka ni ki school ki la shukar shan da ki shnong ia ketika jingalang berpensko besngap ke jingi ki pai ba belum do MLA ka mohati ba Charles Marngar hagashnong umlaper betip ia ke jinge ber ke jinjar ka than ha ka be de ba ka puli ka puthi ber kumno ban kintiu ia ki school ka tulap ke no hikai ber ki we na ke lagi no hikai ber ki no ilam shnong ha ka teka than na du ka shnong umlaper ummat tu pedang telen sder hi berkue klepen pau berkata than harut menta kam don gi school ki babyang la nyo tang gi school shnong gi school mission bla syukur shan dagi pat ba ki bekut tai kelas red kiri gejing bambyang gi jaga puli kerang shisha ka jing ka bakrau ke no hikai ben pentelun ya ka kam na mahana lo ka jing sir ka berit bagi yo ka sulap ru kamlong ka batikna ba teng ka sakut hado shisnam ru hari ke jing sngo bas ngap ke jing jong ki pat ba na kalyang ba Charles Marngar lokular banyarap kersha nya ke tulap kita hikai shikiti ki school ke syam jing ba syam kharu banyakral ba ka sarkar banwanra ki jaka pule ba ki school building ki ba biang na ka benta ka jing biang jong ki pat ba padha ka te skill la tharu ko ka committee blatep kum education committee border area right nongtung na ka benta ka bit ka biang ki school ha ka te ka than ka jong ka na school jongi Misam jing sibun sar na kabentakan ne na marba ngi don gi khna ar pusan ngon andre ke jinsiu ngishu sim kum to mala na ki khna jungi tang ba hadu kata kimla na marba ni de ki kasnong ka badang don ke jingduk jing perdu kimla re banesi ya ka baskul ru te kumju ru ngamla klem da ai ke jing sungu na kabenta ka managing committee jungi ya ka bomla ban pendap ni kena ni pendap ni na ka komiti te kijing ki babun nang ta ki blackboard indon ni dang duna nang ta ka baisi uru ka baduna na ka benta ki no hikai te kumju ka building na ka benta ka school ru ngim padon ya mentahi temporary ni dang pelong ha ka te ka hall ke ba kasnong ka ais ngobha na ka benta jang ka school jini kai katolok na kai ma kena kelabon dapoe dari san pungut dari nyoko ka pungut ni la sedang pasang menbu pinang kai sangut amar dan nagaliang kesnong ni ngir ni samie naga kajing siu jang katolok na kai nawar segera ka school ro ni chu kai hakap jing darba da senong ka ai mar di kajing balting ke skor yo tengah daga yang kinai kai ni chem ni ma ban su talap samut kinai kai ni su lum lagi jing ban ai talap na kai ngadis kita ke play sibon kajing he bat kajing har jang senong ni la su ban play ya ki kun kiti po jang senong silikadon nomor kajing jinjar for flap for sweet itu de kombolong muta kino hikai ki don arngut bat ke building school ro umpadon de ya katulok no hikai ro kusem jing yangi ban siu mo da ngi kilung kemi lupa kombolong ilem to senam ya kini senam modap wat lang hidup guna ya kata kajing arab na kaliang kesukar kadang don jing kerman nomor kajing rep kajing ki ni kadang kambiang kom sar lele te kom mentang senam lele ke we school ke bangah penian bangalong mangah kom presiden haduk kat mentak ya ka result seteng senam jong ki kena borok ngi ledep bonsam dari ya ketika tulap jong kino hikai pat wat tang si benai ro nim pelak banai haduk mentak se nagaliang junga tang tahi kajing keparit hakmat jong ki ladalong kepala tole nang kunta ketika senong bat kadang gini boleh sebut rumah pisang kali keren no. Oh, ini tempat sekolah.
ni emle jadi terbuat dengan kun mau ketla ada berai satu sino te watapat bam tagasni banglayo kan serkumne te ngas fak ma ngapa itu mau kendrong fak ba emle ba apa itu kita dengar pajur ki ba ile sistem no bantu ya sekolah ini bat mungkin kai tinggal ada buat raya di sana kuat bagi kai sino dah hingga kuat pak siwa kembali di event kembali ada dia pembeli dari koper 4 rut dan kita mulai ini lagi siang kita mulai kelat ai cái cầm sinh của lối yang dengan hỏi đã keren sepang kijing kide kiju sikiju bani siam hanrai nga sotang artli kimat ki banga siam bahala de kata kabaning kong kade kales support lane kijing duna bani ojing kershan ha kalian ki kena school lane ha kalian kinong hikai ha kalian kinong hikai kumki jing seu tulok namar ba pil atipi ka kamnong hikai ka khia bha bat ka ado kata-kata bat kumjuru ha kalian ki kena school namar ba ki haban siu na palabe pil atipi ki mission school bat shani sathan jungi kide ki kimi ki pa ki bayar yang ki bayar duk ki bayar kerdu te kade habaro arliang kamud bangi duna kata ka jingyo jingyara namar ba ladani yo kum ki school sarkar kamud ba kini ki kena ki rakham duna ka jinsiu hakaju kapor kini ki ka katulop kino hikai par ni rakham yo e ka jinsiu ka ba ni khamla ban kershan ban email ade kata kamat ka banungkong bat kamat ka ba ar ka de ka infrastructure kamud ba ki building ki blackboard nang ta ki kini ki bench ki desk ki tur ki duna bha kum ki pan khanai de te kita ki mat banga sot banga yo i ba ki kelum lang ya baro ki jing e jungi bat mentang ngabu ken saya kini ki mat da namar ba katkum ka skim lani katkum habaro ki man ki shnong ki shaidon ki ka jing ai jong ki sarkar pre primary lani ka primary bat elementary kini ki higher secondary lenyum nom ya keren te balai sa na pedeng at least ka way ken ninyo daladang ninyo ka pre primary lesing ila banyo no da ka elementary namar kito ki elementary ki kila bandai de ki akan wadile te tang kito ro nimyo at least ngakwa ba bansot hai kini at least ninyo no ka way ka pre primary la ka primary elementary le iswang ya keren pat ya kata te ka ba namar kini ki school shane ki dang bon ba 4 don ya ka judai school te mantaban le judai school ka jenjar ba te ngabu akhwat jong phi ken namar ba da lada ki diman palat ya katuka ka kriteria ban yo judai school kamut ba kini ki than ki school jungi kamut ba kim yo hakim poison chano tenga ko aban ya rablem ken ban namar kini ki school shani katum ga jingtip jonga de tang ka ummat ba yo judais te abat ko umru namagi ha gitu ki por ha tu bisnang dang suk ban yo judais mantapat ki kriteria ban fulfill ban yo judais ka jenjar ba te kamut kini ken ko aban abu akmat jongpi ya rablem at least ban yo judais ru namar hashwa bangin rung kanu ka school ka ba kum ki government school ni ha ban yo judais handai kini judais pat ki kham jenja te kata ken ngabu ba at least kini ki school ban rung no kum ha kini ki primary ane pre primary but elementary ba hadi nama kini ki central school kana ha katu ka singi balik kendo ba ECM ru iong ba ki central school ki nam don jing tu ta balai ngim la mo ban non ra ki central school chani nama ki central school ru ki bon kum ki GNV ru ki de ki central school na ta ki bon ja ki central school ngidon ni kasno bloke Iwan media kendo ada kesini dia ki real glitch kau sedar kau hi klik kau matwan kau matu bat kau melape ini kita kisnong kiba kala banong kidang dei kidang hap pada kedan ke ong kiong tin pareng school less village kidan ho ki school malo mala ki ba kisang na kalen kisnong lat no kisnong mini ke ba kisang na balang mbai ke basmosi kalong ba kadon kisnong hang ni hap nong klen klek ro ke ba ki padon school ka school padon ka jinglong MDC ala juwan sini mbai ka bor MDC ka bor ngamla banlai e namar ka jingret ko bor ngamla banlai e dia kumu MLA hadin bangila de pani no sisen ila long meeting aja tolong ila pensoi ke jing e sega department
ngila persnguru ngala ai duk ke memorandum shau education minister but aduk mentang yang ngi am ya ke respon nang liang gom aduk mentang ini padio ke respon tingin tip kalong kumno nampak la bano tin rei nga kwa bani tu ipi bakum we mele ngala shim ya karai bana ka mentang ini ke school ini kan real click school ki badan hakini ki area jongi shene laj no ki umtli ite ki badan umang ka bangi ngin sai baik pada ko kesni bani kendo baki ngila shim ya karai ba na ka mentang kinong hikai miru kat bangala na ka MLS kim bana ka tulok ko jonga bani rap lemiki te nang tas ko wairu kumbalong mentang baru gini school kim padon school beli kani ke badan home lo ka mentaru kade ke ying don bar kade ke ying don bar bat pelong school hangi to baru ai gisni gisn repli gisnong kim padon school building infrastructure kim padon te nagaleng jonga mata gisngi ngila shim ni karai ba lakum no kat bala nani kun sitam ban punyo marmar iwe school building nakam tagi ne kim repli ki gisnong to ban penyaj baik penyaj anti pat ya kini school ki badan ka bola ka jongi ngila shim ya karai mata gisngi bandan ka wai komiti ka bakarbang ka ban pek ban kemi ya ki school baru da ka jinge trelang ban ka school managing committee ban kinong hikai ban ya ka ka keteng ngila ai ka education committee bode area right now ban kani ka committee nangalong advisor ngin senang tep susu ikinong kam namar ngihap toblot ya baro ka bodar ka jongi in sa tep in school managing committee member in sim kinong hikai in sim ki riurang ba ki long kimi ki samla ibadan ke jingkit ki badan ke jingkwa ban kentiu